Hukum ke Israel ban khang yan riu tilik school UNRWA ha East Jerusalem bala siap penyai taka Israel. Kihe sorkar Israel rengkat ki pulit kila rung jubor sian riu tilik school ba hap hapo ka jingpai jong ka UNRWA bat kila penperaru ya ka jingtmu ban khang ya kitik school. Haki arpso kenta bala ledno la jersena ba san po prangut ki pai ba Palestine kila klar. Bat ars pa kharlai ngut pat kila mensau na ki jingpen bom jong ka Israel hakeleng ka Gaza Strip. Katkum ke jingithu jong ka tenat jong ka koi ka khia ha katika thany. Ha ka wepat kaliang layathu ba weu nong thokubor yau bala tip kerteng komu Ahmed Mansour ula sya set yap bat ka ying bo saru kala ing khong sendon namar ka jingsiat bom jong ki sipai ka Israel. Layathu bau nong thokubor ula khlat hajan ka Nasser Hospital ha Khan Yunis South Gaza nakadau ki jing mensau bajur jong u kene ka jingyap jong u kala nang penkiu ya ka jingyap nakade ka jingja kat bau presiden jong ka US u Donald Trump bad u menteri rang badu jong ka Israel u Benjamin Netanyahu kila yakendu hawaj haw bat kila yatai halor kiri ki bala ban priang ya ki pajba Palestine ki bala hap phet krat na Gaza nakaliang jong ka tenat jong ka koj ka khia jong ka Gaza ka ong basan phojar praspa chi phongut kinong Palestine ki bala yam bat chilak khatsan hajan reus pa prapu prangut kila mensau ha kane ka jing yakan at ka bala ya syakmat ka Israel ka government media office kala penkiu ya ketika jingyap sepalat rupueh jar news pangut bat ka ba ongru ba hajar ngut ki baja hapo ki mauba langej ru baki la khlatno